Thied kino ki Suzuki la kilong ka Suzuki Gixxer 150 ka Gixxer 250 ni ka V-Storm SX hapdeng ka shitrik unailar haduk ka lai puitrik unailar azak punrio but pin yo pediang ye ki Jingai Sngewbha ki bapentikna lingba ka Jingai lekai spin the wheel pin yo ru ye ki kusnam haduk 6000 sanspa tingka na ka Gixxer 150 haduk lai hazar tingka na ka Gixxer 250 but haduk san hazar tingka na ka V-Storm SX Pilaru banra shalayeng ye ki Jingai Sngewbha ki ba internet kum ki power bank ki earbuds ki headphones ki wired earphones ki bluetooth speaker but ka karaoke nalor kata ye ki bathit ya ka Suzuki Avenus ka donru ya ka jingyo jingerap ka bakerpang da ki accessories ki bakenthom ya ka helmet floor mat but seat cover ki ba shongdor hadu 4000 tingka Wansha ka Suzuki dealership ka bajantam ban pendem ye ki jingthiet ki jongphi da ka ba scan ya QR code bat kam try ya ka jingyo jingerap ka jongphi wat pensep ya ka kabu kani ka jingterwa kan trekam tang haduk ka life way trek unailar arza punrio